Aga jingle kai Super Cup haparing ka Bengaluru Persia ke Inter Kashi. Aba pai shakane ka jingle kai baro artli ki kenhun ki khai da marshi gol hadu bukot ka jingle kai. Agawai par ka jingle kai Super Cup haparing ka FC Goa Persia ka Odisha FC. Bat gane ka jingle kai ka bodon kampha ya baro artli ki kenhun bakin job knang bakin yorong shaka semi final. Aba pai shakane ka jingle kai ka Odisha ka lalaban pelim ya ka FC Goa da Laila R. Paling bagan nag jing job ka Odisha kalayo banrong siya ka semi-final jong ka Super Cup menta ka Samoy. Haga jingle kay Bundesliga haparing ka Bayern Munich Persia ka Werder. Haba pai siya nag jingle kay ka Bayern Munich kalamat ika namrem halaying hadin magalasya penlim hakmat ka Werder day welanot. Badia ka nag sigol jong ka Werder layo bentep haga minute ka basan tukundai lengbau weiser. Baling bagan nag namrem ka Bayern Munich kahabanne haga kerdan ka baar haga mi ikeng point. Haga jingle kai Premier League haparing ka Brighton Persia ka Wolf. Haga nga jingle kai omdon gino gi bala bat pen khijar na baro artli gi kenhun na dupas dang ka jingle kai hadu bukot jong ka jingle kai. Haga jingle kai La Liga haparing ka Granada Persia ka Atletico Madrid. Haga kela step omdon gino gi bala bat pen khijar badai haga kela mit kata ka minit ka basan peusau ka Atletico Madrid kalayo bentep ka gol ka baningkong haga nga jingle kai lengbau Morata badia ka bola irapen bu daw Griezmann. Badai lembang nga si gol ka Atletico Madrid kala kori ka namjob dai welanot haga nga jingle kai bad kumjuro kalayo ban kiu siya ka kerdan ka basau haga mi ikeng point. Haga jingle kai Super Coppa Italia final haparing ka Napoli Persia ka Inter Milan. Haba pai siya nga jingle kai haga kela step omdon ki bala pen khijar badai haga kelamit kata shwaban kot artat ka jingle kai kata haga minit ka bakandai peu plus iway ka Inter Milan kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong haga nga jingle kai bad iya nga gol layo ban tap lengbau Lautaro Martinez badai lamang nga si gol jong Lautaro Martinez lapelong ya ka Inter Milan bakan khuri ka nam job dai welanot haga nga jingle kai final badiora ya ka nam ladu jong ka Super Cup Italy haga sin ka bapra. Haga jingle kai Perlok haparing ka FC Dallas Persia ya ka kenhun Lionel Messi ka Inter Miami. Haga nga jingle kai ka FC Dallas kalayo bat pen khijar nengkong tang haga minit ka balai lengbau rangile kai bakensai jongka nakari Argentina o Ferreira. Badai lembaga nga sigol ki rangile kai bakensai jongka Inter Miami ki klemla bat sukuliang hadu bukut ka jingle kai. Haga baga FC Dallas kala job dai welanot haga nga jingle kai. Haga jingle kai Asian Cup ka bahap haga Group A haparing ka Tajikistan Persia ka Lebanon. Haba pai siya ka jingle kai ka Tajikistan kala Korea ka nam job hadin magalala bat lim salit ya ka Lebanon da ar la ka way. Bad ya ka gol pen job jong ka Tajikistan layo ban tep hashwa ban kod artat ka jingle kai kata haga minit ka bakandai peu plus r. Baleng bagan ka jing job ka Tajikistan kalayo ban rong siya ka round of 16 na ka Group A. Hagawai par ka jingle kai naga Group A haparing ka Qatar kablayo ban rong lupa siya ka round of 16 Persia ay ka China. Haba pai siya ka jingle kai ka Qatar kalala ban pelim ni ka China dai welanot. Haga jingle kai Africa Cup of Nation ka bahap haga Group A haparing ka Equatorial Guinea Persia ay ka Ivory Coast. Bargani ka jingle kai ka bodon kampha ya baro artli ki kenhun bakin job knang bagini orong siya ka way pat ka kila. Haba pai siya ka jingle kai ka Equatorial Guinea kalala bat pelim sok ya ka Ivory Coast da saulanot. Baling bagan ka jing job ka Equatorial Guinea kalayo badrong siya ka round of 16 naga Group A. Hagawai par ka jingle kai naga Group A haparing ka Guinea Bissau Persia ka Riu Osimhen ka Nigeria. Haba pai siya ka jingle kai ka Nigeria kala khori ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Guinea dai welanot. Badia ka sigol jong ka Nigeria layo ban tap lengba ka ungol jong ka Guinea. Baling bagan nga jing job ka Nigeria kalayo ban rong siya ka round 16. Haga jingle kai ka bahap haga Group B haparing ka Mozambique Persia ka Ghana. Haba pai siya nga jingle kai baro artli ki kenhun kiya khai damar argol. Baling bagan nga jingle khai baro artli ki kenhun kiladu ban rong siya ka round of 16. Hagawai par ka jingle kai haparing ka Cape Verde Persia ka Riu Muhammad Salah ka Egypt. Haga nga jingle kai baro artli ki kenhun kiya khai damar argol. Bad gani ka deru ka sin ka balai ya ka Egypt bagan khori ka nam ya khai. Haga nga jingle kai Africa Cup of Nation. Baling bagan nga jingle khai baro artli ki kenhun kiyo ban rong siya ka round of 16 naga Group B.